Ani ko por nga IKor play pat ipi sa sisien nga kerteng nga tiang tam ko jong try Jesu o nga do ngidap na gisngongo bakraw abang yo pat ni galat sa sisien ya ba inyo ba nya sam ifi la magaktin ko jong try o nginget ba ublay long ba pa bakraw o yu ba don ga jitmu ko bakraw don ga jitmu ba pa don ga jitmu gi ba ko don ga jitmu o yu ba riang hon ki ba syam so ba haga gm ko jong aba jong pi we kum tani ko por ga ba nga kwa ba ni sam ba pi la maga ktin ga jong ublay o ka kubor ga ba nga kwa ba ni sam la ni ga jis lok ga ba nga kwa ban ai shafi ga ga long ba kum ki brio kum ki bange kum ki shakri jong utrai o ngim la len bangi haban yai leng ba ki koro koram ga gm ni haban yai lengba ki jing e ni haban yai lama gi jie syam ni haban yai lengba ki aka ki ba don ka por ka bangim sko la pedang ngim sko la ngai ho kum ki ba shakri yo ublay ho ngi ni kendu igni ki e henrei ni i ye gi jing tho ka ba ai gi jing kershan na ga ktin gi jo ublay ka ba ai ga ga jielam ka ba be ka ba ngi sko tho bangin ino nginom randien dalilei nagwa shakriya utrai langi don gijie syam gijie kendo kiba e kiba khor kanu ganuru aga gm gjongi o yagani ga por ni igini ga jingtho anaga ktinya ublay naga stiu pols ki rom gal nong ba praga khot ga arpo praga ongumni bangi tebru baki aka baro ki trailam yaga ban Pynbha ya kita kiba e ya ublay bat ya kita ken ya kiba la khot kat wakom ka jingtmu jo nagri gi jingtho ngila ban soto ngila ban ui bagaktinyo blay kong baki aka baro ki trailam ya ka ban Pynbha ya kita ki ba e yo leng bagi gi jingtho ngila ban soto ka bangim dan kam man ekran ya ki aka ki ba bhai ki aka ki ba be ki aka ki ba sotanat ye kita ki ke var khoi ngi soto ag jingker khu ja ublay hawa ngi yo ngi kot ngi dap ngi biang ngi kot ngi khia hawa ki ke baro ki ya be ngi soto ag por ba ba ublay wi ngi ublay kur khu ngi rei kai ga nga kwa ba ne kran ba pi galong hawa ngi kendo ki ki balong mar khong pong ye gi jing perkhat jangi mar khong pong ye gi jing khmi len ti jangi mar khong pong ye gi jing ya len ti jangi ka ba don ka por ka ngim skola apdiang ngim skola ngai ba kum ki breu ki ba shakriya ublay kum no kan jaga ni gi ai kum no ngin mat igini ai pi ga ktene ublay ka ang naga kitab Genesis ka nong ka ba santo ka khot ka ba arpo hangto ong ba ki aka baro ke bagi basyun gisyun hoy kitmudu ke basneo rei ublay pat open kelas ke babha na ka benta ka buram jo naga daw ngila ban soto ba don ka por ke bagi kendo igi ji kendo gi ba e gi ji syam gi ba e ha ge gm ge jonga ba jongfi ha ka ba ni perkhat ke ga ba jakum ne bila ban soto don ki aka ge ba bomman u setan u tmudu ke basneo ya ke gm jonga ba jongfi Pynban ublay un penkala syaga babha na ka benta ka burom jo kani gani gektien ka bat bahaya nga ka kershan bahaya nga baro ki sngi ge gm ge jiya lenti jonga o ka manga shakriya utrai akini ki live post nam tam menta o namar ka tangi i ba usaitan o ukulmar usaitan ubakla namar ba man ka por usaitan utmu de basneu ublay pat upen kala syaga babha na ka benta ka burom jo o ngila ban i ga jingjia haga sti ban kong ki koren hagal nong ba ar ga khot ga ba praro hang ni gong ya ka ba amdan kita ki ba crowbatry jogane ga perthai bala itu namar lada kila itu kin om dala sanar pna ya utrai ka burom fi hang ne Kektini ublay ka kran sepang usaitan. Kektini ublay ka kran sepang mensim kso ya mensim baman. Oi, kum ki ba crowbatry jogani ka perthai. Pynban ka kektini ublay ka ong.
Ya ka ba amdan na kita ki ba kraw batri jong ni ka perthai bala itu lani ki ba tip lani ki ba snow champang namar lada kila itu lani kila tip kin amdala sanar phna ya utrai ka buram hangni pila ba ni pila ba snow tu ba wat usaitan ru ba unjin dala tip da ka ba peniap ya jisu kan kala long ka jin suspa ka perthai ba usaitan unjin dala tip pada kabasa narfna ya jisu kan kelalong ka jipen yang ya pi dalai usaitan unom sanarfna unom pen jalat ban penyap ya jisu bingi sautu amne bau usaitan utmu dengan besneo uperkat ula yo ya jisu uperkat ula job ya jisu uperkat ka plan ka jitmu ku jo ublai baro kala kot kala dam gato penban Haba usaitan utmu dengan besneo ublai pat upen kala syaga babha naga benta kaburam jauh hagani ka puan nganya lam jimuat ifi lemaka kitin ke jauh ublai kabaning kong ngija page naga kitab jang Habakkuk hangni ngi i baga kitin ublai ka hikai ka kitin ublai ka kren syai bangi soto hagaba ngimdai ban pensiono rem melaga jim haki aka ke bangi i haki Kiei ki bang yos ngau haki ki bang yesiam gide ben pensiong nong rem yalga GM haga ktien jo ublai haga jing crowd jo ublai haga jing shisha ga jo ublai dina mar ka tani ga por igine ga jing to na kitab Habakkuk kal nong ga balai ga khat ga khat nyau wat khat prangan puli nabala da un ampu sente uding nombor lemne onam shamso hagi ding wan ka jiminat uding ulep kan do no gelingka kin om pen mi jingbam ya kilang brot an pendo no nagi jingker bat kin om don masi hagi sam penbanan shat keman hau try bagan lek keman hau blay ke jipen jonga fi yang ni fi soto bagi kon Israel kini ki ja ki ba kamai jakpo lani ki ba yospa nagarep nagariang nagi jing tung nagi jing tap nagi jing ri nagi jing dop oh ki rep begini ki ding nombor bar ki so nombor ki dei ki ba penreus pa ki nanta ki ding wan nanta ki ding olep ki dei ki ba yo ke jing kamai ke ba kraw ki laban shalan nagi jing shalan ke ba kraw yo pisa simon henrai ga ktino ublai ka ong kajing kemilan ti joki baro kakala kongpong namar uding nombor ru klampo sentio ki ding so chisien bakam dan gaji po sentio komot jumi so long lenai ki ding wan ru kim syam setiala de klam mi so ki ding wan ki ding olep ru tino blai kong kiladu kilang brot ya do ne ki jingker kilingka kim a jingbam wat ki masi ha ki sam longkum ka klam longkum ka jingyap them baro khoi ka kala kongpong lot ka jing kemi lenti ngadala miso udin nombor na miso ki dingwan oi nega mi jimentoy ni ki olep mi jimentoy ne ki lingka ka ki rap na mi jimentoy lengba ki lang brot ki masi rei kakala kongpong da kumwai penban uniu brio u Habakkuk wang ini ki ketian penban ngan shat kemen ha utrai bat ngan lek kemen ha ublai ke jipen janga oh u brio juga jingai le ki brio juga jingai kim pen shong nong rem ka ai ka ki yo kim pen shong nong rem ka ai ka ki yo snau le ki syam ki mat ga jim rei ki pen shong nong rem bet ho ha ga jingai ha ga jing shania ha ga jing kermen ka baskem hau trai ka ktien ga jo ublai kim ki jimot namar ublai ula ban le gat ba uman ublai ula ban penjalat da ka waipat kalanti bagin yo ka jingkerku ha ga jim hoi pi tu hang ni ba u Habakkuk wang penban ngan shat kemen hau trai bangan lek kemen hau ublai ka jipen jonga so wai brio dengi pai siga jim ga jong u Joseph nanu ka kitab Genesis ka balai punyau hado ka kitab Genesis ka ba sanpel
ngini iba lato kamtam tang sapang new brio utadu Joseph way ni gikon kijong Jacob ba Jacob lapan kaya yo Joseph nakatanga kabo i tep mensim nakaba nakatanga kabo da udah syakri nani udah tang udah kot haga ciem go jo bat uktau jo ban ketanga jo kabo i ye kare ga linki Jacob udan sangot ketanga imdan por bane krane gani rekum ki bangai ba bon pitep ba Jacob laudan sangot ketanga reidon tangka way kaba utmu shisha kaba udah kot kaba do IT yala ke jong ke GM nakabanta jongka de dena markata Joseph udah balaka nakata kaba ke jong Jacob ngakwa mani tu ifi nakiwe ketanga kila nang yo kon laingot sangot nakiwe ketanga kila nang yo kon ter henrei Joseph umpat mi nakakmi ke jong henrei ngakwa mani fi daki waiki men gila nang mi ter mau mi kam shadien dena margata Jacob ula yo Joseph namar ba Joseph ula mi nagata ka tengah ka bau tep mensi bat ki men yo baro gila he gila san Jacob upelong iki kum ginong up jingri ban sharai ban trail ga jong business la ga jong ga kamai ga kaji Kimen gya lay up lang brought Ray Jacob ula yo new Joseph ula le bhayu but Joseph udah nak dia kejat jauh pa ula hikai ula yalam yu ye ke GM ke bakin jaman sim ula ai ke testimony ke jingpla ha ke GM ke jauh ke ba kai ke ula le baro ba blay umap yu blay le bhayu na tau isu men juru udang la ban mahap yu ke ba perkat ba lesiu isur unomla chu unomla priang lesiu sa penyap yu penban Uyui penban bau isu uba usyapting yap udang udang laban mahap udang laban priang naga dau Jacob ulaya tu ulaya ulaya selak ela ujau kon ulaya yalam ya ka lenti je ke jing ka lenti ke jing map ka lenti ke jing yasha ya ka lenti ke besngauret ya ka lenti ke babait hakmat jong utrai Joseph ulanang he ulanang san haga lenti ke jo ublay ula skauto ye ke lenti ke jo ublay ula skauto kai ga man ke jo ublay ke GM ke jo penban komo ta ke por ke tini ublay ko ang bola khat nyau snam ke men ke la shon yu ke la bishni yu ke la isi yu ke la tmu penyap yu bara ke khat do namar ke jimen toy ke chongki ban chu penyap yu myo ai rei ke la de yu kum umrau marban bandi kum umrau yo pisah kabaar ban long mrau hagi di por ndai ju imslam kali ka kordet ka shitom hadu kata namar kata ki perkhat ba baune usayap tak sipang dalalong kum umrau tang sipor lo yap ka bot laklet ke jim ge jo penban kem poi perkhat ba utrai udon rengkat batu Mila ban negi jingjia naga kitini oblay langimi bau Joseph udowai langimi bau Joseph ule jeseng langimi Joseph ujan sha oblay rengi yegi jingto baga kitini oblay kong naga pors kapor utrai ula don ringkat baru Joseph ngam ngai daleleru bau utrai don ringkat pelut por lani ai yaga ga jiadai ga jomu bat ubriu ubam don ka jiadai ga shisha bat utrai Ngilaban skotu Habakkuk tino blay kong utrai udan ringkat baru Joseph kapan Joseph udai ke jidai ke janjo baru blay compare laudan sejengai lalaki bigi pa compare udan sejengai negi men compare udan sejengai negi banget compare udan sejengai negi para ba syakriyo ublay compare udan sejengai negi brio ki tip Baskoto ega manga jo ublay au Joseph udan hari Egypt hari nongway kari kabam tip yo ublay ubaim ka ba kibri o ki mani daga way pat ka jimani penban Joseph udai ga jidai ga jo ubat trai Joseph udan ga jidai ga jan bat ublay Joseph
ula le bet ya ka mon ke jo ublay bat ka kdini ublay ka sakhi na ka pos ka por ba ublay dan rekat ba u penban ka kdini ublay hapreng gi por kom ba khat lais nam u haban ya leng ba u haban sha shitom ha ga gm ge jo ha ga ba ge men ki perkat ula yap ukparu utep ba ula yap ula ngai ba ula yap namar la wanra daga jipen bena ba ula dep yap laba mumrat ya penban ke tin ya ublay kong koma ka taga por kan jaga nem sneo but mdan shu kano ka jinkerman redan tang hari Egypt kata ka por ka ba u Joseph ula yahit lengba ke jipen shoy jaga jing aurea rei shim langop ha ke jing aurea ula yahit lengba ke jipen shoy ha ka ba ula ban bam sap ha ka ba ula ban bam klop au kan rat jau namar dai mu ber tip lo di Kiei baro rei u Joseph u pen bet yala ke jong ke chingem u Joseph ula ya leng ba ka por ka baktang ka shaklet sha eno be dan menyo ya Kiei ka ule penban u Joseph ula pen bet ya ke jide je u bat utrai dena mar gata ngilawan sautu walau Joseph haban mat lembak Kiei ke ba ompoi perkat mskola pediang mskola long reu Joseph udan ke jingai hau try u IT bet yala ke jingem hau try bad ublai ubayu ya ke dok nu u Joseph ublai besno tu ya ke jingem yo Joseph dei ma u ba ainong mi u ha ka por ke ba biang la klalong u prime minister hari nong wei hari Egypt Dena marga ta ko gibe jonga ha utrohai pisgotu ngimla ban pisonong rem yala ge gm hag ego pui hag ego pu snow hag ego pimat na pipen bet yala ge gm bat ublay udon ban ainong fi Kiei baro ki jia ya ga ban Pynbha ya kita gibe jo lau boman lagi nong shon gitmu de ga besneo ublay pen kalabet siya babah namda ka buram ke jauh wat yau jisu ke dia ni ublay kong bau setan tep barang ka peniap yau jisu kan kalalong ke jisu spa ka jipen em ke pertai bau setan lada jendela tep sanar pena yau jisu dena mar kata ni isu syo ke dia ni ublay ka kren spang ujob ke dia ni ublay kong hagal nong kavening kong ubriu na rios uba janai uba bet uba hok uba shepting yo ublay uba kiar na ga sneo baro ublay ukarku yu shipongot ki kon deki hajar ki lang brot deki spa ki masjidab deki hajar ki ot deki spa ki kada udan kaspa ka bakrau penban ngakwa bano ye fi ujob ule ka man ge ublay ujob ulong ba priang ho na khmat cha ublay tini ublay kong udai wei ne gi bakrau tam haga rimi ngi ka tini ublay kong hagi de gi sngi bagi kon ja ublay ki wan hakmat ja ublay ban wat e ka man ge cha ublay usaitan ruan ban yeng khmat cha ublay ublay wang yo saitan wang me yu inem yo jo haba me ya cheneng ba charom chatei ba chati hagri ga pertai saitan wang I ublay wang mdan ubri uba kadu jo uba janai uba hak uba bet uba shepting yo ublay uba kiar na ga basneo saitan ruang u shepting klem daw hado shepting klem daw udan gadau namar maker ku yu meka mekere ke gm jo ik even saudang jo o iga saudang sa kon yu baro meka meker meda kerku yu nada gadau te ukloi ke man chakrime ukloi ke man ngej me ublay wang kta ik baro dang ni uwat kta gaktinya ublay kong tang haga jo kasgi lan lutilot iki langbrat lan lutilot iki ot la penyap iki syakri ge jau ka tinyo blai kong haga jo ke sngi
wat ki khon ja u ki yap ha ga jing kalon ga jing toa ja ga yeng namar ga jing be er yong ha ba ki don ha ga yeng ga ji bam khana ga ji khawai ga jo ki shipara baro shipong wat ki khon ki yap modor la na fin I la fin mat la si tang ar ngot lai ngot ban ja ga jing yap ha ga yeng ru kat no ga jing pai do no kat no ga jing thang rei shipong ngot ki khon kin yap kam dei ka kam ko kai rega tin yo blay kong u job u klem le pop yo blay lemne u klem kno e ga jing be yo blay u job u pen bet la ga jing em u blay u satan u sharem fi na daga daw nigi shakriya u try ga rega test ki baro ki jai ga ban Pynbha ya ga ban pet ya ngaba de pi yo jing tell ga jong aba ja fi hato ngi shakri blay namar ki jikr khu jo blay ningi shakri yo blay namar ba ude blay ho nyem la len don shisha shibon ki breu ki ba shakri yo blay tang namar ba blay kr khu le bhai ki han re ha ki mat ki ba sneu ga jim joki kem tre shu ban shakri yo blay ki phaidien la ne ki kran ben don yo blay kani ga dei ga jitan ju yang aba de fi ba ka beneng ru kam dei ga batat kabangi mot ban shakri ublay tang namar ki jikr khu tang namar ublay ule bha hanrai ngin shakri ublay de namar de ublay ujob ula do lot ik jingdan je em ga spa je ula kala duk tam na ga berus pa tam ula do wat ay kon ki tigi jau nang ta shu ga ktine ublay ka ang usai tanu wan biang ublay wang nanu me wan naga bangalek chene bacatai chitai bacati chereng sherom magane ga kendau tu blai wang me inem yu job ala on nem me wodu bujanai wo be wo hok ude wo shapting yu blai but wo kyar naga basneu oh na tau setan udang dan shishu ban kran wang kasing namar kasing mo naga ga dawang la da memen eno ye ul men kta ye ga gm ga jau on sa kentat bet ya me on sa ben bet ya me u blai ruang la medang ong hi sakata ba u job u shakri nga tang na marba ngalah pen em yu la ni nga ai jing kia yu kele kta yu kta e ga do ga shin ga jo tang ba wat kta e ga jing em ga jo da u to jao la sho yu job shin yang nakhli ha kjat ngam tep ka no benai ngam tep ka no snam ngam tep ka no ga jrong ka jing sha shitom jo u hauta u to jao rei u job u la jinjar la tep ela di ga pe u shong road jo ga pe u sliu ding be u tang ding be nang ta da ga tu ga de pe nang tu u tep i gi jing he i gi jing prom i gi jing jao om ga met jo u gi pe ka kjet oh ye ga ga prom ka kjet ig dig jing he oh u ha ban krot do sungwang keo ban ban hap ig sarau manang ta to jao mi u beteng si beteng wa ban tap be de ga pe de hang ta ka tnga jo u ko hadu kan ni menang yai ne ta ga jing janai jome me shu hak be me shu shakri blai be me shu ngai be yo to blai balai mem kan tait no to blai bat yap no ngam den kam shu me ngami bang shu wan pe ye me baba me kan tait no to blai jame min to ai gni gi le hok min to ai gni gi im ru blai min to ai gni gi ya be jong me kan tait yu blai yap no sundan fi so man ong ba ujo mdai bu du te ga spa ka pe mdai bu du te ga khon ujo ula du no ye ga do no jong ka tanga ga ba e ula du no ye ga jimot ka ba ba jong ka tanga ga ba e jo ujo buang balai pangkran bi hatong anam priang ya ke ga blai ule ujo bu nge hadu kan ne wang ba ki baro ki jai ga ban Pynbha nga lau setan utmu de ga basneu u blai u sapan kala che ga ba nam da ga brom ga jong hadin nang ta wan se ki parlok jo u laingot u ele fas ba ki parlok jo kini ki wan ki ban la ki jong ki snong na chngai da ki tep ki yo snau da ki wan na do na chngai ki pet ki klami to shu yo jo
Kineru da gaji sausi. Kitab kendau kitab de pay. Yala de. Ki wan ki shong lang bat ujob. Nyau ski. Nyau mi. Ki klem bam, klem di. Kim nang shu wat ban kren ka babana ka basniu yo job bro. Nyau ski. Ki shong ajan jo job. Namar ka da gaji shitam ka ba jor jo job ki yu i. Namar ka da gaji janjar. Kim nang shu ban kren ka babha ka basniu. Hadin kata kimi ki jia kren babon rukom. Ke julang mo. Teng nangi kendo iki jing wat ki parlok ki ba ru. Ki perkhat le si naman mele esneo ne. Naman mele bomday ne. Naman mele pop ne. Balai me shus ngo hok. Balai me shus ngo biang. Balai me muat ke khmat jo blai. Kadang gaji penram, kadang gaji keno. Kadang gaji kedau persya yo job. Wat ini ki parlok ki ba ban ngakwa ban itu fi. Oh ujob ulah kulmar ulah no ulah hiar. Kalau kulmar ke jimot ulah no ulah hiar. Ke jero mensim ko ubreo. Nrei hagal nonga ba saupel. Ke jong job. Hantungi i bau blai ukurenda ladi. Upen i ya ka bor ke jau. Upen i ya ka buram jau. Upen i ya ka jingkrau jau. Upen i ya ka jingla ke jau. Ka ktino blai kong haga haga kitab jong job. Ka ktino blai kong haga kitab jong job hagal nonga ba saupaway. Haga ba ngila ba ni i. Bau job. Hadian bau lamat. Ya kata ji syam jo ubat utrai. Lamat ya kata ji kendo. Kaba janai ke jo ubat utrai. Kalau nang kaba saupu ar. Haga rekod kaba nekong teter. Anda kau tahu job boleh tu hau utrai belaang. Ngatip melak ban le Kiei baro ban ba amdan balak ban kang ya kan nuga jing temu jame. Weu neu bala pendomi ke ji perkat klam ke jing tiap. Namar kata ngala keren ya kaba ngam sautu. Kiei giba kraw ba pala enga ya kaba ngam shimtip. Terus ngap ngakerpat yeme dengan keren ngan keli yeme. Tu ya tu mame hanga. Ngala yo snau syapang jome. Da kaba syuk snau ke skor. Nrei mentah ka kemat jonga ka yo iyeme. Namar kata nga isi yalade bat nga kelaga bamut haga domet bat ga depay. Fi ublay haga meningkong wong bau job ulong wajanai uba hok uba syepting yo ublay bat uba kiar na kabasniu. Nilaban skoto ublay lagi jong ubriyo ju pelerai ju pentat rong ublay ju penrem. Henrei haga bakut oi bau ublay upen i yalade. Ublay upen i yalade. Upen i ga dor upen i ga jinglang. Ujob wang menta mdai syuk ta mga syuk ngau bar ka tanga syuk ngau mentau ong ayu i de lagi khmat na ta ka dau nga isi yalade wong isi yalade menta bat nga kelaga bamut haga domet weu ne bala pendomi gi perkat klem gi jingtiap namar gata ngala kren ya ka bangam skoutu fi ujob wala ublai wong ujob ude wa hak wa janai Washap tiang yo blai bat ubakiar nak basniu. Rei haga wakadu dau jo uyu i ka buram jo blai. Dau jo uyu ngautu ye ka jing shisha ka jing krau ka jing ko jo blai. Ujo ustang man yu i ye ka jing bombet bombiang ka jo. Ujo usama soto ye ka jing tlat ka jing duna jo. Ngakwa banau fi namar kata bangisha kriya utrai. Kiei baro kim jia. Klem ka jing tip ublai. Kiei baro ublay doan ga jingtmu. Ublay hi unam peleranya ngabat ya fi. Hakmat wabon balang. Ublay unam pentadrong ya lagi jong. Ublay hi ju peleranya dalilai. Kadai pat yang ngabat ya fi. Banginum klet. Bangiru ngideban wat ya ladi. Ngideban skauto ya lagi jong ki jinglong. Ngideban yu i ya ladi. Ngideban plate ya lagi jong ga do'nu hakmat ublay. Ngideban plate ya lagi jong. Oh kamen sem hakmat ya ublay. Ngin syak ba ublay. Un yet un tenju un kmi yang ngabat ya fi. Baru ublay un penskauto un pensyai. Hadukat no ngilong ki bajana shisha. Oh ngakwa ba no fi. Hang ni ujob. Dau yu i ga jingko ye ga jingkrao ga jing shisha ye ga jinglong ga ublay wanga isi yeladi. Omiten nachu yeladi
kajing itu nat kajing babri kajing crowd jo try kalong hadu kata ong isi nama kata daong ngakwa ban long ko me na kata daong ngakala ka bamot o nga hagani ka pay but hagani ka domat open rate yaladi ujo uyo ya kata kajing dai ka basisha ka janai but ublay nang ta ka ti ublay ka ong Job sau puar dekat banyo. Tegala jia ondau try ulala kren yau Job dari gigdien. Bau try ula angho elepas unong teman ka jimbitar jonga kala me persya eme. But persya ki arngot ki lok jome. Naba pim shimla kren ye kata ka badai syapang jonga. Komba ula le usyakri jonga u Job. Minta namar kata do siempi jauh teliki masida but jauh teliki lang brat cenrang balai jauh syakri jangan ujob but to aingo naga bentai lade but naga yaga je aingo thang deu syakri jangan ujob pun duai naga bentai jaufi namar yau ngan pediang sobha but ngan omle happy kat bakum ki jingbe jaufi naba pem shimla kren ya kata ka badai syapang jonga komba ulale usyakri jangan ujob Kum tahu elepas no teman ubeldat unong shua but so far unong nama kilelek but kilele komba ulah hukum utrai ki bau try ulah priang sobha yau Job hang ni i bau Job ulah dai ban bitar Job ulah dai ban isi Job ulah dai ban excitement yegini ki parlok penban hadian mau Job ulah yo ega jing pan kala ka basisha hadian mau Job ulah yo ega ga jing shaman siem ka kam kraw ban gi por ka menchwa u Job u yo ega ga jing mat ga jing kta blai ka kam kraw abu Job u yo i ga jing ega jing mat ga jing bai ga jing ko ega jing shisha ega jing long ka kentang ga u blai u Job u kala ka mot u klet yela de u klet lot i baro menta u Job u yo ega jing em ka kentang ka priang hona khmat u blai hanta u blai ukuran pat yau Job. Bon siem ngido. Ya ka jia dai ka bajal ngi wat ublai. Hoi namar ngi klem yo ya ka ga jingkta. Ngi klem play ka dono ngi sho ublai. Ngi klem i yo ublai ka ba ulang. Oh ngi shu i bhabrio be ngi shu i hok be de. Ngi shu sko biang be de. Oh ngi shu sko ngi de ki babha. Ngi pat nang ban sko tu utra long ba kumno ngi de ki ba kumno. Te dena margata habo Job ula yo ega jide ega ba jilio bat utrai menta u yo ega jing ega jimap ega jinglang bagin jaman sim jinglong ba reu blai ega ba shisha u blai ru hanta u pa tat yegi parlok ke jo ke ba blai ula bitar ro so si palat namar kem sim ya rap yo Job agar kom go ba blai kwa kini ki haban wan yo Job ban ai ge ji aingo but dan ba u blai wang la pidwai hiro ngam snap pin padwai no ngam snap tang la Job u duai ngan pediang sobha de ki wan show Job u Job hoi ula nang ban ula nang ban map ula nang ban yai sha bat ki hapreng u to jao shirniang yelade u duai u aingo pelong ni ge jingknya na kam dan ni parlok berlangot ka tiru blai ka u try ula snobha yo Job ula pediang sobha yo Job but u Job ula yo ban duai la map gi pop joki wat nang tungi I ka kdien yo blai ka ang u Job bru u yo e jingkia man ka por ba pila ban map gi nong shun man ka por ba pila ban kerku ye ki brio ho ki bele persya li ba penmong pen ktang e fi u blai ru kerku ye ge jim be jofi u blai u le is e fi nang ne ka kdien yo blai ka ang la kerku arsya yo Job ki kon u yo biang u yo ro ki kon ki ba habrio na ta ka spa ru yo arsya na dong shadong ka jing em ni u ka kala wei je u ka kala u blai kerku ye fi tip so to ye gane ba ki ai baro ki ja ye ga ban Pynbha fi what do man sim what you can tron ye la ga jing em lo what can ben ye la de what berkat ba pimlong ai o e prengi je siam gi ba e je fi nang ban IT ban wat ye la de ye ga mon ga jo blai induai pa be e ngapen kentang ye gani ka khubor ngapen kentang go pa ye gani ki chikai ki ti jame ha ga ba men kerku ye baro ki ba sobha ki ba IKor o ki ba don dono ye ga ban pech ye ga ban chat score yo e ka dono choki pelong ki ki la ban yeng ha ba ki ai baro ki ba e ki ba mla modor go ki mla priang ha ga chi im joki o kin snowto ko pa ki ai baro ki ja ye ga ban Pynbha ki u setan u bomman nong shun thmudu bas neu me pen kelas ki ba nam da ka burom je me ha ga kerteng jis ngadwai
Amen.